kaburam bat gajiro I show blay bat gajin kublay it pi baro ki bios snow ni ga kubor ka benta ban ye kren hagane ga kalimat kalong ki Shyieng ki tyrkhong balay ki Shyieng jong pi ki tyrkhong ke ka daw ka ba penlong kumta ni peit ne ka tinu blay ne ka proverb ka lenong ka ba kanyo bat ka khot ka ba ar po ar kong ka donut ka ba kmen ka long ka dawai ka ba bha Henry ka men sim ka bal wet ka pen tyrkhong ye ki Shyieng ka jing tyrkhong jong ki Shyieng ka Bible ka ong ka day ka jing snosi ka donut bal wet don ki briu na mar bagila snosi palat kim trechu ban sum ban sai na mar bagila snosi palat klat ki bi I batwan ki im shalom jing tap kim kwashu ban kren briu na mar ke jing snosi kim trechu ya ka ban ruai le ne ban lejing seng le ne ban duai show blay na mar ka ta ka jing snosi ki pen pau shabar oh ki pen kalai te ki dur ki frame ki pen kalai ya ki ta ki rukom riam rukom bet ki phong de ki janyong de ki janjot bat ki bakum ki ta ki rukam ki dei ki jing pen pau ya kata ka jing si ka bashabar om tang kata ka tyrkhong ki kemot ki kemat ka snido kering suai kering stat ki mlashu ban bam bandi ki sum ki sait ki taom peniang ki pen internet Henry kampu syu bat ke jing olat ju setan banwan ra ini ke jing kuslai kawan ra ru sa ke jing pang ke jitam kawan ra ru ke jing du thia du dem kawan ra ru ya ke jing pang ha ke mental problem sa ke jing mut berkat kawan ra ke jing sngo marway but don ru ki bom lasyu ban control what ba ki pen sniu pen jot pen yap no what ya la deru ke jing snow si ka pen tyrkhong I ki Shyieng nga kren na ka ne ka por ba pin snow tu ba ka tin jo blay ka ya tu na ko Isaiah san po lai ka lenong khot ka ba sao ba san gong bau Jisu le shim tino ye ke jing kuslai ba ka jing snow si jongi ki jing kuslai ba ki jing snow si ushim tino ban penlong ke Shyieng jong pi ka ba phu ka ba koi ba khia ka dur ka dar jong pi ka ba ba bat kum ju ka men sim ka ba palai om tang kata Nyo iu Jisu ongo Matius kat wailenong kat kat bar po pra to wanang api baro batai bakia ke jingkit dengan penjam once they show try baon pen kia baon weng no ke jing sngau si ke jing ko slide jo pi kidan shibun ke jing pang Shyieng ha kamet ubriu na ki dau ki ba per ka ba ka medical science ke yutu but na ka ta ki infection ka ba ka don ka met ka jing pang kawan Henry ngam kren ye kata ke jing pang ka badang don da wai bandi lene da nong sumane nong kem ban pen bet lene wat la pila kenyi ke Shyieng dang don ke jing pendat ba ke jing shna na kren ye kata ke Shyieng ka ba don ha ke jing long men sim ha ka ta khot met jong pi ka ba na mar kata ke jing sko si pi mla shu ban yat ban yeng na ka ban ta ke jing sko si pi no ki kti ki kejat na ka ban ta ke jing sko si ka no kriyap ki kti ki kejat ki sator ki khosiu na ka ban ta kata ke jing sko si kala pen sniu briu kala ring swai ring dot na kabantang kata ke jing skau si pila nyen no ia la di sekendong bat kita kila wan le si ha jing troi kam ke jam pimir khi pimir kren briushu na mar kata ke jing skau si ka ba pi mat pi snow batang ma pi ki baket bat ki ba snow tu pim snow tu ba ka tang ke jing skau si ka pen jot no ia ka men sim jo pi ka met jo pi bat ka pen ring swai ring start ka pen kalon no wat ia ka jinget ka ba pi don how blay hakani ka por one show try ka Bible ka ong ka donut ka ba kemen ka long ka dawai ka ba bah
To pen kemen ya la ka donut how try. Ai ya la ka donut how blay. Ai ka donut jo pi kan long ka khet ka jo Jesus Christ. Ai ka donut jo pi kan long ka himau blay. Ai ba ki jing palai ka donut kan wan. Bat kum ta ba pi sha ba Jesus wan na ka donut jo pi. Ha ba pi deng ya Jesus Christ. Kan don ka jing pen i ba briu. Pin sngat pin plung pin ba ka met ka phat. Na mar ka tin jo blay ka ong kum ni na ka ban kong Petrus lai le nong ka khot na ka khot ka ba lai ka ba sao ko ong ter ki ba ka jing pen i ba jong ki to ai ba ka nom long tang ka ta ka ba shabar ka jong ka ba than shnu ba ka ba deng ki jing deng ksier la ni ki ba kup ki jan kup na la ban ong ru om da ka ba shuta shupain lene om da ke jing pen ibha briu om da ke jing di dawai lene ban ta dawai ban pen bhai ki dur ki dar ki met ba ke sni do ke jopi Henry hang ni ko ong ba kata ka jing kemen jong try ke jing donu try ka pen ibha briu ye pi nadu shapo hadu shabar Om tangga tan dari ke Bible long Henry to ai bahkan long to briu baleri jong ke donut ha ke jing pen ibha ka bom sep ke jong ke men sim macam nut bat bejar-jar ke balong ha kemat ublay ke bekodore pen ibha se ala ke jong ke jing im de ke jing long jem nut de ke jing long jar-jar de ke jing long kaba palay de ke jing long kaba jajai Wat nom dom palat, wat nom penterkong penjendong ele ke mensim. Pila ban long officer aga kam long jajai. Pila ban long unong train nong bala aga kam long jajai. Pila ban de driver banyak kali hasor bat long jajai ni hanong kenong. Pila ban tuan aga kam ga babun kam long jajai. Pila ban long ga kemi pa ga babun kam yi ngasem long jajai. Pila ban de ga pang ga sitom ga jing tiapang habam dan bala ban sumar ya pi ko bab kwa bapin ai lat ga ta ga jing dom jing bitar bat kita ke jinglong ke besniu kanang pen tyrkhong kanang pen pang susu ngakren bapin long jajai ke tin ke telit sa long boro-boro briu bekloy ban sngap namara bapi sngap kas pensange ke jinge haba pirki ke wengno ke jinge ong ke tin nong way silent stop problems and smiling remove the problems. Smile man gapor. Haba pintuan hang no. Erki kemen. Ke Bible kong ke jing kemen would try ke long gapor ya pi. Hang ni susu kong kata ke mensim ke macam nut. Nang ta kong kum no. Namar kum ta mendai te ki kentai beku ru ki juk kermen hau blay. Kila peni bahaya leti de ke jing pen ko ngu yelati hakit tengah lagi jongi komba ke Sarah kalau ko ngu Abraham ter long ki breu ki ba jai long ki breu ki ba jemnut long ki breu ki ba kloy ban Aisha ban nom wan ra ya kata ke jing kuslai ke jing mo berkat ke tin jo blay ke tu de ke por bagi tuan kam ya kaban pen ibhaya lede da ka jing yo Jesus Christ da ka tin yo blay da ka jing long khoi ka da no da ka jing long bajajar ka jing pen ibha ka ba sepo ngoong ye piru kirang ba la ni ki kentai la ni ki samla kentation rang Wan nampai ke jing babriu ke basyabar namar kani kan sesti kani kan sayong kani kan saraiko kani kan seduno Henry tu pej ya kata ke briu ne tau briu ban long lai partner jompi ubat don ke jing babriu ha ke mensim Yatay silok yatay Shyieng pen babriu ya la ka mensim om tang de ka bersum bersaj om tang de ke jan bertemai om tang de ke jingdeng beremdor ki ban pen i babriu Henry ke tin bajajai ke jinglong bajemnut kata ke jinglong ke babha bat kata ke jing kongu kata ke jing pendem kata ke jing pediang yo Jisu ke jinget yo Jisu ke jinglong ban bud ikidin jat u Jesus Christ ke dei ke temai
บะจงกะจิงเป็นพาบริวกะทำไมบะกะบันเป็นกะบันเป็นพาบริวยะกะจิงเอ็มโจพีตั้งบันพาบริวกะโดเห็นไรกะบันเป็นเคียวัดเยาสอบเป็ดโจพีกะบันเป็นเคียวัดเยกะจิงปังโจพีกะบันเป็นกะเมนเยพีนามาเรกะดาวกะไบเบิลกองกะโดนูดกะบะกะเมนกะลองกะจิงเคียเยกะโดyang ye ke jing kemenu dry kalai la ga donu sane ban shane ha ke jing pani ba bri ko ba shabar one ban ai la ga donu show dry ban pen kemen but ba pin long ubri ba ga bri ki ba ha bri but kita ka jing ba bri jo pi om tangi ko ba shabar henry wat ye ka donu wat ye ka men sim show dry ba pin long ka nong ai kurim ka jo jisu ba pin long ka ta ka thei ba ha bri jo jisu christ ba pin long ta rang ba ha bri jo jisu christ ba pin long kita ki bala pen ibhan ka ban tau nong le kurim nam ta ka jing long ba ha bat ka jing em but om dang kata henry ba pin long bri ba koi ba khia wen no ka jing ku slai ka jing septing ka pop bat ka jing ba man wen no ka bau blai krano ezekiel yo ikon israel ki long kum ka shing ba tyrkhong clemency la separate la wet lut bat kom ta kam don jingem henry hadin ba ka tin blai ka lawan hadin moment si mu trial lawan kala dai biang kala join biang kila long kum ki ken hun si pai ba klan bor piru pin long kum ta to join biang to ye so biang ba utrai to long ma pi ki ba habriu how try but to long ki ba comment how try but baru ki jing tyrkhong jo ki shing kin du kin wai no yo let's see pila di do wai pun ba ki jai do wai pila di pim kia henry ngong to shule comment how try na ba ka jing comment how try ka long ka bor ya pi blai un ker khu but to pin long ki ba comment halakaski try being a do wai ban pendap ye ka jing comment ha paru ko yo snow ye ka kubor but the shisha try kan pen kia ai ka do ai ka met but ki jing so si ji go slide on weng no but ka don ur ka ba comment jong ki kan long ko try ka jing kia ai ki shing ka jing kia ai so pet ka jing kia ai ka men sim ka jing kia ai jing mut berkat but kin long ki brave ki bla pen ibha brave yo brave ba sepo dau Jesus Christ hagar tengu Jesus ngaduai amen.